Hakawin din jabr studium ha. Sikun hun ki brig bumla bai tudor kelep ang takti na bombat show yaki dong tre jong girls hostel jong Sensavia College kabaran home oi Southwest Kasil district. Hakate din ja woi rong ba flat no but bungut ki we pa klama saw pa man taki don ha civil hostel Shillong. Nakaliang fara Friday khasim yong principal jong Nativity Higher Secondary School makrwat lo ma kani kel jinja kala ja pa khawi bijim mir jong ka apsaw trik uram phang ajar puwei habak kun hun kabaran kuma san ar phongot ei kilaw na kabor pan thamwar ti brio. Halo kani jinja wala param jor kani chile rusman bar khulaw jong ni brio bar ongru baki boy jong an kini ban twet bar kemador kum kini kinong trajing kidan prangan ngidang swandra ki ngila polite ro ka FIR kerta bar ki detail jong ki bro but kiwan be ha por mie ke ba penlengo nga klong ba kumno kini ki bawan ban le dusman ya kini kinong trajing kintip ba kisa ha kani makani ka school ka kabra ka bangi jupanan kam na ka banta ki class 11 12 hangi bangin padap ya ka building ante hanang bangi dang tai dia ngamla ban mudur kumno kini ki pawan ban syok bandat ya kini kinong trajing kintip ba kisa hangi nomor ya ka jakasa jong ki lasna tai siliang ngang akmi lenti ba kenlen ban wa iki hantai kumno ki la ban wan wa direct hangi kemat kadon hi ka jing tip ka jing ajing tip da manur she kini ki break ban kata kadi ko bay but kini kidi kibri ki badala pelan kila mang ban wan ban penjat ban pen mensawi kini kibri jengi nomor ba kat kum kajing pentip jeng kini kinong trajing ki bala syasyo kini ki bawan ki dera da ki wait ki dera da ki dia ba ki latte bahaya lagi hadu bangin itu syu ka dur kum ba sumo ye ki ban ti hari ka ba kelong bangim la ban yo kem ni kan ko sumo ro nimla ban yi ha kana perkom ki ban itu ro ko dur khamat jeng kini kibri to ka sem jing yi ban ong dai mano to ndri ka perkom ban jeng ki kalong ha ka tak perkom bakam de ka jing shuan ban ekran ri ki dawan hi ka dan da ka jing thumu ba kan sa to ta da itu blak khla ta sha sho ta ju kli place nam pala je ngilap ro ka to ni ki white ki ba dan hapo baki tia jeng penisau ki dia ki rak maki kini kali ke jeng long jeng man jeng ki bri jeng ni songkia ka isosi bahaya kum kini ke jeng long bahaya dan ila mang bantai hangi ni penpau ya ke jeng songkia ya kum kini ke jeng long nama ka khangla ya ka roi ka par jeng kini ka dong ka tha kalong ka igi ba sosi ba lada ngidang lengkat jeng bat ha kini ka rukom namar ba ngimla ban im ha kini ka rukom ban ya khangla ya ka roi ka par kham tam ka pulik puthi singi apil ngi kerpa ya berok kisang bahalang ya berok ki pai nong song senang banu menu ba dan ya ka siem jang ka jing perkhat da kumoi persya ya ka jing bah mat ka jing roi banda ya perkhat ba na ka roi ka par kalong ka badan kam na ka benta jangi kum ki pre kham tam ka ni ka dong ka thai ka badang sa dia ki pada jaswit ki wan hangi bandra ya ka kerdan jing im jang ki bre hangi injin ladangi kwa ban yo nong pendiat ka pisa ka pilan ngin dan jin la chna ya ka ni ka college ni hakibai pada ki sorba ki bangila ban ya jing tai ni jie de ka jakan mangila ba ki bre ni kidang sa dia ki bun ki benta bat nama ka jing sa dia na jing ki bre kulit putih kham tam mila jie ka ya ka di ngin nam yo nong e hak leng jang ka pisa pilan ngin yo nong la da ma pi ki bre jang ka dong ka thai kilaki te ka ni ki jing anu jing ki jing kwa jing bat ngi das no sejur ba ajia kat kan ki jinjia hadu pala khlat ro kini hak deng kini ki basha sho ni ka pa di kini ki badan pti hakum kini ka kam ba kin sange ekum kini ki kam pentriem bar ki jing la dusman ha kini ka ko ka bin ya lang hak leng ti ja ka jing ha kini ka college ka di paten ki padar jangi ki batrai ha kini ka jaka ki di man snow shinga tadi ngira ni kini ka msi jing persya mukiro kin re msi ba ka jing trai kan long ma ka patala ke kaseng jaswet ke kaseng ke bala tebet bah ke pulih pati ke bala pa ke leng ke pertai kala ban google berkelap ya ke jing tebet joki ha ke education ting kwa ban bro ya kum kadi ngat ni ro ya ke jing bah jong ki kada ke bala wan yuk jat hangi ban trai sitom na ke benta ke jing sa dian jong ki brejeng